ki nongrep na ka shnong Kolomboit ha ka thaiñ Photgroh, South West Khasi Hills District, Bah Ralding Kharija, u la pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw hadien ba ka kynhun ki hati khlaw ki la rung ha ka jaka rep ka jong u bad pynjulor ïa ki ïing sah lem bad bun bah ki mar rep. Katkum ka jingïathuh jong une u rangbah, kane ka jingjia ka la jia ha ka miet jong ka 14 tarik u Naitung 2026, ha kaba ki hati khlaw ki la pynpra ïa ka ïing sah bad pynjulor ruh ïa ki spah tylli ki diengkwai bad kiwei pat ki jingthung jingtep. U la ong ba ka dei ka jingkyrkhu ba ha katei ka por ym shym la don mano mano hapoh ka ïing, namar ka jingjulor ka lah ban long kaba kham sngewsih shuh shuh. Ki para nongshong shnong ki la pyntip marmar ïa u halor kane ka jingjia bad la antad ba ka jingduhnong ka la kot sha ki lak tyngka. U Bah Ralding u la ong ruh ba kane kam dei ka jingjia kaba thymmai ha katei ka thaiñ. La palat 3 haduh 4 snem mynta, ki hati khlaw ki la ju wan rung sha ki jaka rep bad pyndik ïa ki nongrep, ha kaba bun na ki kim nud shuh ban leit trei ha ki lyngkha jong ki namar ka jingma kaba mih na kitei ki mrad khlaw. Halor kane ka jingeh kaba la bteng bun bun snem, u Bah Ralding Kharija u la kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya ban shim khia bad thaw ïa ki lad jingïada kiba paka na ka bynta ki nongrep bad ki nongshong shnong kiba shah ktah ha ka jingwan pynjulor jong ki hati khlaw. U la ong ba watla ka tnat Wildlife ka la pyrshang ban leh katba lah, hynrei ka jingeh ka dang bteng haduh mynta. U la ai jingmut ruh ba ka sorkar ka dei ban buh ïa ka jaka kaba kyrpang bad ker kut ïa ki jaka ba ki hati khlaw ki ju sah, khnang ba kin ym rong shuh sha ki shnong bad ki jaka rep ban pynjulor ïa ki ïing ki sem bad ki mar rep jong ki paidbah. Ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa u MLA ka Ranikor Constituency u Bah Pius Marwein ba un dang bteng ban pynkynmaw ïa ka sorkar halor kane ka mat, kumba u la dep ban kren ha ïing dorbar ha ki snem kiba la dep, khnang ba yn lah ban wanrah ïa ki lad jingïada kiba neh bad kiba treikam na ka bynta ki nongrep ha kane ka thaiñ. Kane ka jingjia ka jia por ba nga khlem don sha ïing, nga shim duwai ki khun Shillong. Te ynda nga la wan na Shillong, poi hangne Mawkyrwat, te ki la phone na shathie ba, phone kita shnong shathie ba kine ki hati khlaw ki la wan pynjot ïa ka ïing ka sem jong nga. Te kane ka jia ka por 9 baje tam malu mala kumta, ma nga ïoh phone call. Te ki la ïathuh ba la pynjot pynpra, hynrei ym don ba nud ban pynwit namar ba ki dakait. Te na ka liang jong nga te ngan leh kumno ha ka miet ka dum te. Nga leit mih noh tang mynstep, nga leit peit. Te ynda nga leit peit mynstep de, poi shato, ka ïing ka sem ka la pra lut na dong sha dong. Khlem don ei shuh, la pra beit phum. Pynjot na dong sha dong, ym don ei shuh. Wat ki khiew ki pliang ruh la kyrdem, peit shen peit i kumba ym dei ba ki shu wan wad jingbam la i kumba ki leh tput, shu pynjot lut ïa ki jingbam jingdih, ïa ki jaiñ ki nep baroh khoit ki la sei shabar, baroh khoit ïa ki tin kiba la ker, ka ïing kaba dang bha ruh la pra lut, ym don ei shuh. Te ka ïing ruh sa tang lai tylli ki khnong, ka ïing la long kynriang kumto ba ki la khñiat. Te leh kumno te ma nga mynta pat de ngam don ei ei shuh ban ong. Te ban leit sah tu ka jaka ruh ngam don ïing shuh. Te ma nga te ngam kane nga dei u nongrep hangto bad ka dei ka ïing kaba nga shong ma nga ka dei ka ïing sah, ym dei ka ïing rep. Nga pynlut bun ka por shato ban sha ïing katba ki khun ki kti. Namar ka jingïarap jong nga nga poi ïing lok tang arsien shi bnai ei ei. Te ka bun nga pynlut shato namar nga rep nga riang. Te shato namar tang biang ki sem. Kat shi teng lang jong nga i lok ki jong nga. Te ha kato ka por ynda ngi la leit peit, te ngi bud dien noh ïa ki lynti ki ïaid jong ki ba ha por ba ki phet ma ki. Te ki poi sha ka bri kwai jong nga hi. Te imat ka peit katkum ki dien jat jong ki, ki sa mit ne kumno kumno tam tip, la kheiñ lut ki kwai, ki la bam ïa ki sutrun. Te ka jaka leit ruh ym dei tang shi jaka, san jaka, hynriew jaka ei ei ki ïaid kylleng sawdong jong kane ka bri kwai. Te ki don ki bri kwai kiba la kheiñ, ki don kiba shu long, ngan ong kumno, kito kiba shu khlem kumto. Te da ki spah, da ki spah tynrai kiba la jot. Don kiba la kheiñ ruh te ngi la peit ruh ngi ithuh ba kita ki lynti ki dien ba ki ïaid ma ki ki long dang thymmai. Te na kata ka daw ynda ngi la wan phai noh na ïing ngi wan phai ban leit noh wan phai biang shane te ngi ithuh ba ki don ki dang sah hi tu phang kadiang phang kadiang phang sepngi na kane ka jaka kaba sah. Mynno ba kine ki hati khlaw ki wan pynjot ïa ka jaka rep bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Te kine ki hati khlaw ki wan ban pynjot ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka dei ha ka miet sngi ba ar 14 tarik jong ta u bnai July mynta. Te naduh ba ki wan pynjot pat de la jot lut baroh khoit na shalong la pynpra lut ki ïing ki sem ym don ei shuh ki jaiñ ki nep ki khiew ki pliang baroh khoit ym don ei shuh. Te nalor kata ka mut sa kiei pat de ba kine ki hati ki la pynjot? Te ki la pynjot lut ki la pynjot sa ïa ki jingthung jingtep kum ki kwai ki kwai ki sohtrun. Kumta ki ba la jot palat eh dei kita. Te nga tharai katno tharai ka jingjulor tharai phi lah ban antad baroh? Ka jingjulor ki ba la antad baroh te wat ta ka ïing jong nga ruh la bun ym duna shuh ïa ka na dong sha dong namar ka dei ka ïing sah ym dei ka ïing trep jong nga. Ym duna shuh tang ïa ka ïing ka mut 6 lak ka la poi beit. Te sa ki jingthung tep da ki spah da ki 300 tynrai eh. Te ym lah ban tip namar ka dei ka bri kwai kaba heh. Te ki la sah hangto ki bam hangto ki bam ïa ki sohtrun ki pynjot ïa ki kwai kiba kheiñ bad don kiba kheiñ kiba shu khlem kumto ta. Ki hati khlaw, kine hati khlaw ki ka dei ka sien kaba nyngkong ne ki ju wan barabor ha kane ka thaiñ? Ki ju wan barabor. Te ki sa ju wan barabor ha kine ki jaka ym dei tang mynta ym lah ban kheiñ namar la kumba 5 snem 6 snem ki shu wan beit kumto teng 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 ki wan ïaid lynti beit. Hynrei mano mano te kim pynjot ïa ki ïing ki sem dei tang mynta pynjot ki ïing ki sem. Ba ka pynthut shibun. Ngi ki nongrep shito lei lei de ym lah ban ong ym dei tang ma nga. Kiba la kham jot shuh shuh ban ïa nga lei lei shibun hato ki thaiñ Pansring ngi ïohsngew. Hynrei nga te ngam ju leit peit namar ba ha la ka jong ka jong ka jaka rep nga shu sngew ba ïalang khana sha ïew sha hat ïathuh khana ngi para la jia kane ka jingjia. Bun kiba la ngat kata ka por. Ki sohtrun, ki sohphan, ki sohphnat kumba ngi maram shane, ki kait kiba pynjot shato, ki diengkwai ruh kajuh kumta. Te bun bah kine kiba dei Putco area. Nangta ki thaiñ Mriaw shato ruh ki lyngkha phanding ki jong ki, ki rep ki sohsat, ki kwai ruh kumjuh kumba ngi rep ma ngi ki la pynjot lut shato. Te kane kam dei ka sien kaba nyngkong lynter wan mynta. Ki briew nga ha nga marwei nga isynei bha ïa ki nong Kolomboi shato namar la peit sha Pansring Putco kito ki pok sura ki la shnong bah ki la heh ki briew ki la don 200 300 ki population ka mut ba ki la lah ban ïaleh da kaba ki slew ding ki thang bom ka ki tem ki tin aïu aïu ka mut ki la nud ban leit hajan hajan ka mut ki phet suki suki. Hynrei ha ngi shane sha Kolomboi pat de kumba 10 20 ïing eh plus bad ki nongrep ngi sa lang to. Te ka long kaba i ma, ka long kaba i tieng bad shisien ka sngi ka sa jia ïa ki trai shnong ruh. Mynta la mynshem bnai kawei ka ïing. Hangto kawei ka ïing rep ba na Mriaw hi, ba ki la pynjot pynpra noh. Te sa mynta sa ka ïing ka jong nga. Te bad kita shnong to ruh ka don ka jingma namar ki rit bad ryngkat ka duk ka thngan ryngkat ki bym tip ei. Shisien la wan kti khlaw ka mut la shu ïa sngap beit. Ym don ban duh ban leh ei ei namar rit bad ngi don tang 15 ngut kumto. Te mano ban beh? Kam sngap. Leh kumno ym sngap. Te kati ruh kiba nang kat. Tang lada ngi la wan briew ngi la pyrshang ban leit beh ruh. 100 meter sawdong area to ki la tip beit. Shisien la wan briew ban rung ka mut ki la pah, ki la hla beit. Shisien la hla kawei, baroh na sawdong to ki la wan lang beit shi jaka. Te da kawei artylli ngi la tharai ban leh kumno hynrei da ki phew 13 14 tylli. Teng teng ki wan kumta, teng teng ki wan san hynñiew tylli. Teng teng ki wan khlai ka saw. Te ki don beit man ki jaka to Putco area to. Puksura to Larkaw kito ki jaka ruh. Te mynta lei ki don man la jaka namar ka la pahuh bam. Namar ka dei ka pollution ki wan ka bun kumta. Peit ïa ki jaka rep jong phi. Nga te nga sngew. Te ïa mynta nga la kulmar ka jingpyrkhat. Leit marwei ruh ym la nud ban leit. Ki nongshah tur ruh ki leit kumta. Ha leit sha Bri Synsar ruh ki hap leit lai ngut saw ngut. Leit Bri Kwai ruh hap ïalam briew ar ngut lai ngut. Te nangno bapli nongrep kin ïoh ban ïalam briew ban leit peit. Marwei ym nud namar ba ha ka por ba ki don hangto ka mut lada ngi pynwit ki beh kylla ïa ki briew. Te lada beh ïa ki briew ki lah ki mrad. Ngi ki briew ngi leit ngi ksang ïa ka khlaw ka btap. Hynrei ma ki shu ïaid kumba ïaid ma ngi surok bah ki khlaiñ bor, khlaiñ bor. Te ngi shu tieng syrkhei. Te kaei trai ka, Te ha nga marwei personally kum u nongrep ba rep tu ki jaka. Nga la im ja hi na kane ka rep ka riang. Ngi ïatrei lang ngi trei shitom bad ar shilok. Te nga buh kane ka jingkyrpad ba ka sorkar ka dei ban leh noh mardor kino kino ki lad jingïarap na ka bynta ki briew kiba im ha kine ki Phutkroh area. Namar ba ka long kumne, shisien ka sngi lada u nongrep u la sngew tyrkhar, u la sngew sad ne u la sngew sih. Kum ma nga ba shah ja nga dei u victim, nga la sngew sih ïa la jong. Ba ïing sah ruh um don. Te hato phin sngew kumno namar ba u briew ha peit shnong kin leh trai ki mrad. Te ha kawei ka liang ki mrad bapli ki sngew ba ki thngan. Te ki wan sha jaka jong ki briew, ki bam na kim don jingbam shuh. Te ba ban shu siat ïa ba ki ruh kam dei namar ka aiñ ka don, sa kawei ruh ka dei ki mrad kiba la jan duh jait. Ïa kaba bun ki briew ki kwah ban ïohi ïa kine ki mrad. Namar ba ki dei kiba wan tang tyngkhat tyngkhat. Te hynrei mynta la kumba 6 snem snem ki la don ha kine ki jaka. Ka mut ba kine ki jaka ba ki sah ma ki, ki la sngew ba ka dei ka homeland ka jong kine ki mrad. Te sa ngi ki briew ki nongrep ruh ngi la sngew ba ka dei ka jaka rep ka jong ngi. Te lada ki bor sorkar kim shim action noh kloi kloi ban ïada ïa kine ki mrad, ka sa poi ka por ba hap ïaleh markynti u briew bad u mrad. Te lada ïaleh markynti kumta ka mut ka sa poi ka por ba u briew u hap pynkheiñ ïa ki aiñ jong ka sorkar. Namar u pynkheiñ kumno mo hap ïa. Te ka bha kata ka wildlife ne ka bha ka human life. Hap pyrkhat kata kein. La pyrkhat ba ka kham bha ka jingim briew te sumar ïa u briew. Te lada ka kham bha kata ka jingsumar ïa ki mrad te ka mut ka sorkar ka ba alap na ngi, ai noh ki jaka ïa ngi shano jaka ba ngin im, ba ngin rep, ba ngin riang. Namar ba shu ong ba jong kata ka aiñ ka biang ïada ki mrad, ngi ki briew ngin ïap noh te u briew uba don ka buit ka sap lada u ïaleh ka mut ka wan ha noh ha ka jingïashun markylliang. Ba ka khadduh nga tip shai ba u jot hi u mrad, jot hi u mrad. Te nga kwah ai ka message ïa ki bor sorkar da ka jingïatreilang jong ngi ki nongrep, ki riew rangbah, ki myntri shnong ha kine ki area, lada don kata ka lad, nga kwah ïa ki ba la kumno kumno leh noh kloi. Nga kyrpad ïa ka sorkar lyngba u local MLA jong ngi Sir Pius Marwein ban shim khia ban rah ïa kine ki mat ha assembly ki jong ngi ba ki nongrep ha kine ki thaiñ ym dei tang mynta, la bun sien bun sien la ïohi ruh ba u la rah assembly. Hangne ka sorkar tip ym dei ba ka kam shim khia hynrei kam ïoh ïa ka jingmut kumno. Lehse ka long kumta ruh ïa kata ngam tip. Te kum u nongrep shimet uba ïoh uba kamai jakpoh na kane ka rep ka riang, nga kwah ban phah kane ka message sha ki bor sorkar ba namar ba kine ki jaka ki bit ki biang na ka bynta jong kine ki mrad kiba heh ba kin im, ka um ruh ka biang ban sum ban sait ba kin dih ma ki. Ki jingbam jong ki ruh ki biang, ki por kiba biang kumne ki ïoh bam ki wan kumne. Ym dei ki thmu ban pynïap ban pynjot ïa ki jingrep ïa ki jingim ki briew, hynrei ki mrad bapli kim tip ïa kata. Te nga kwah ba ka sorkar dom thaw noh kawei ka project, buh noh ka conservation forest lane ka reservation forest na ka bynta jong kine ki mrad ha kine ki jaka, namar ki juh bad ki lah ban im, ki kha khun ki roi hangne. Te lada ka sorkar ka lah shim khia kumta, consult bad ki nongrep bad ki trai shnong jong kine ki jaka, ki myntri shnong, pynïoh seh ka jaka na ka bynta jong ki. Tang men shim bnai kumto lah ban ai haduh ta ki spah hektar na ka bynta u sipai la ïohi. Te ai noh ïa kine ki hati kein ba kin shong hangne ha jaka. Ai noh ïa kine ki hati kin shong ha kine jaka, skut, ai ki mynsiem kiba biang, ka sorkar dei ban thaw ki project. Te kin im ma ki, kin im suk im saiñ, u nongrep ruh u ïoh rep suk. Kan roi hi ka imlang sahlang ha kata ka por bad ïa ki briew, ïa ki nongrep kiba hap kito ki jaka ba shah skut, ka sorkar ka dei ban thungkam hi ïa kito, khnang ba kito ki nongrep kiba sah kito ki jaka ruh ki lah ban bsa ïa ka ïing ka sem. Ki mrad ruh ki suk sa saiñ hangto. Te u nongrep ruh u ïoh rep ïoh riang. Kamai kajih ka biang. Te ka mut haba la ym don shuh ka jingpynwit iwei iwei ka mut. Kata ka la ïoh. Bad la kane kawei ka lad kaba nga ong ïa ka sorkar kumta, ka pynkiew ruh, ka promote ruh ïa ka tourism department. Ngi kiba don ha kine ki area sharing shane, ngi im ha kine sharing jong u lum ïa paw. Shaphang shatei la don ka nongnah kito ki tourist spot ki don kumto, ki Mawkrem Mawphanhiang, ki don ki swimming pool laiphew jait laiphew rukom. Te shaphang shatei u lum ïa paw ruh ka la don ka Ranikor, kato ka Borbasing Bridge, kaba ki nongwan kai ki sham kai, ka don ruh shisien snem kato ka beach festival hangto. Te la sorkar kan buh sa kawei ka reservation forest na ka bynta jong kine ki hati, ki longdien ki mandien ki jong ngi, khun ksew jong ngi ruh kin sa ïohi ïa kine ki mrad. Bad bun ki tourist kin sa wan jngoh kai hangto, wan peit ki haduh kano ki long ki im ki man. Te kane ruh ka la kyntiew ïa ka, lehse ka la kyntiew ïa ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, ka la kham ïoh kham bun, ka la kham mih ka jingmyntoi na ka bynta jong kine ki mrad, namar kine ki mrad la ithuh bha mynta ka mut kim treh shuh ban phet shano shano. Namar ka biang la dong sha dong. Te nga ai mut tang kata ka message, ngam don na eh.